ngadan ke jingkeli ke badon kam bah haduk kata gani ke sengi bat kata kalong hatu pidon ya ke birth certificate ke jampi ke sarkar ka ai ya ke birth certificate ndala kai kelung hospital ki le shim na po dispensary but na dispensary la issue ya ke birth certificate na mentai tai kelung bagane ke birth certificate ke don kam ha pi le tap kam tap jam ha ke no gi kam ki badon kam la pan ya ke birth certificate balada phim dan le se phila bandu ru ya kita ki kam ki jam ki badon kam ha ke jing em ke jong pi tading ta nga kwa badong fi ke ni ke sngi nga clear fi dan ya ke birth certificate Hendra habang kali kan ke birth certificate. Ngam kwa ban kali fi ke birth certificate ke bala khai fi hangno ba ke kemi jo fi ke teng ke ai lene fi de ke jat you hangno ke hospital la khai fi ngam kwa ban kali ke ta hendra ngadan da ko pat ke jingkali shapang kan ke birth certificate. But shwamangin poistang kwa ban ai khublei shwe fi we baro ha ke teng ke thiang tam ke dan bor tam ke jong trial nong pen mg Jesus Christ. Na ke sngi wan ban pen sngo ya ke Khubor ke jong trai shapi ya ka ba finang yo men sim ya ka ba finang yo bor finang yo jing shai khnang ba finang la ban pen kre yeledi na ka ban ta ke gm ke jong fi namar ke gm ke jong fi kam so sakut sa ke ke perthai himdan sa ke ke perthai mar hablet na ke perthai shagawai pat kari padeng ta ba ke jingwan ke jong trai kal ajan ro ka ta tadeng ta ngi pen sngo na ke sngi ya ke Khubor ya ka ba pin yo sngo bat ya ka ba fin pediang ya ke Khubor ke jong Jesus Christ lamba ke ke tien ya ka ba fin yo ken ya ka ta ka jing pen em ba fin yo ken ya ka ta ka jing shampang kum no ba fin pen kre ela diru ban let shakata kari the ding ta ke sngi kli fi ya ke jing kli fi dan em ya ka birth certificate ke jong fi ha kum ngala ong mene ba ha ba la khai fi na email jong fi la khai fi ya ka hospital fi yo ya ka birth certificate ya ka ba la tho ya ka kerteng ke jong phi ya kimi kpa jong phi bala tho ro wat ya ta ka singi kha ka ta ka tarik ya ta bnai ba ta snam menno la kha ya phi bat daga ni phi penon kam ha ka phi school ter hado ka kam ka jam ki jingdan kam ki ba per phi don kam ni ka birth certificate but ha ka ni ka singi kwa banong phi ngam kwa ban kran ni ta ka birth certificate ne ka ta ka certificate bala ai da ka sarkar india handring kwa ban kran ni phi don am ya ta ka birth certificate bala ai do blai Fidan em ka birth certificate bala ai do blai. Fidan em ka ta ka jingkha. Hatu la kha pat em fi. Si sen la ong ba la don we breu bwani kando yo Jesus min mit bo tau de reuniam u bagarteng u Nicodemus bo la wan cho Jesus min mit wan ban ya kando yo Jesus u de Pharisee u de no san char ki Jew ong ka tin ke jong blai. Pila ban shem ya ka ta na ka gospel Johannes no ka balai no khat ka ban ning kong ter Maka Bible ke thu ingi bo neu breu lawan hau Jesus min miet ba ba u lawan wan man kli lane wan man ya thu lane wan man yaro yu try manong basisha mele igni ki baro ngasngu thu ka de ka bor ka jong blai ladam de ka bor ka jong blai menom la ban le igni ki baro hoi u yo I hau Jesus bo udan ya ka bor ka bapla u I hau Jesus bo udan ya ka bor ban pen khia ban be ki ksoi but haka kerteng ka jangu but da ka bor ka jangu ngi ba ki ksoi ki shapting ba ki jingpang ro ki kin ria na ki breu ba ni breu la observe bha ula yit benia bha ula pet bha ya ka jingem ka jing shakri ka jangu jisu ba ka de ta ka jingem ka jangu jisu kala impress ya ka jingem ka jangu Nicodemus sisha kala pelong yu kala ketik kala kta yu ba hado ba wang ndai shu tang bangan shu pet yu ndai shu tang bangan shu asngau shpang ju hendrai ngada let ban ya kendo no asndan marmet ya u ba la let ban ya kendo marmet ya jisu hendrai umla ban ya kendo ka por men sngi namar udan ki wei pat kita ki Pharisee ki biadan lang bat u kita kim sngotenat yu jisu palada ki u bo let ban ya kendo jisu let's say ula ban sha weng na ka kam ne ula ban sha suspend ne ula ban sha kren kumni kumtai tu ban lat na kita ki chakri chakra baro ulet ban ya kendo yu jisu ha ka por men met ba anda bu ya kendo yu jisu ka ega baja ula kren kum tau ong shisha me de utau breu blawan no blay balamda blay umdan rengkat ban me menom la ban le kat ini ki baro u jisu abai direct answer u ong ne ga khot ka balai ong shisha shang o me lemda la khayu breu onomi I ka hima ka jong blay lemda la khayu breu unomi I ka hima ka jong blay hang ni ka pen lengo ka pen Shillong ya u Nicodemus ong kumnon khaya nga me kren ayu jisu kabamut u jisu kren direct ya u Nicodemus ong kumno habang ala temen la hi ban sut pat ka kpo jong ka kmi bat ban khaya nga
la se ban rung meng shaka kpo jong ka kemi bat ban khai ngan bar nga ngala temen u jisu ka khot ka basan wong shisha ong hame lem dala khai briu na ka ba no men sim la ban rung ha ka hima ka jong blai la ban let ka hima ka jong blai u jisu ukren ya ka ni na ka menta unicodemus ba ukren ru na ka menta jong a jong phi u jisu ong ni kin tin ka khot ka ban riu ko ong ka ya ka ta ka bala kha na ka do ka long do rồi ya ka ta ka bala kha no men sim ka long men sim kan kani ri ki jikli ha kani ka singi hatola khapat na em ya phi hatola khapat na em ya phi maka babel ke thu ya ka ta palada don we upri ubakala ka bamot kanan ka jinkmen ha beneng maka babel ka ong ya ka ta la don ka we ka men sim da ha ba ka kala ka mot kanan ka jinkmen ha beneng balai ba ka beneng ka kemen balai ba ki angel ki kemen ka da ko long tang ka we ba ki yo ban tho ka kerteng ka jong tau brio ha ka kitab jong ka jing em baki yo ya kata kalat ban tho ya kerteng ke jong pi ha ba pi pai show try ban ngarai ban bot yo Jesus Christ ngarai ban bot yo nong pen em jonga ngap diang u ha ka jim ke jonga ha kata ka sngi la tho ya kerteng ke jong fi ha ka kitab jong ka jing em bat kata ka kitab jong ka jing em ka deiken ka birth certificate ka ba kinjamen sim ka birth certificate ka ba don kam naki ba don kam tam namar lada ubri umdan ya kata ka birth certificate da lele umla ban rung shabneng umla ban let shabneng tading tau jisu ai kan ke jikai ong lem dala khapat ubri ka bamut hi lem da ubri wan shaka jinkala ka mut ke kata ka jinkala ka mut ndai ka jinkala niam ndai ka jinkala jo ka jingmut ka jangu ya ka ba ukala na kata ka ba sniu shaka ta ka ba bha na kata ka jingbam ngai shaka jingai na kata ka jingdum shaka jingshai da ka ba unget itu ki blai thalaman shwaman ta unget no yau nong penem u belong Jesus Christ but u bod eu but u shakri eu but unget but u pediang eu Jesus ko mutrai but ko nong penem kata ka simple message haba u blai eu I kata but haba u snow ya kata kan ma bala tho I ka kerteng ke jong fi kitab jong ke jing em ba Bible ka ong kata bi phlawo Jesus deu trai ba pi nget do not ba blai lo pemi pat eu Jesus na ka jing tap kum ta ken pilih pediang ya ke jing penem fi pulik sti Shillong rom no bispo ko kan spo gong da ka ba nget ha ka do not kum ta ken la nyau ka hok ye pi ba ba pi plan na ka sintur kum ta ken pi yo pediang ya ke jing penem tading ta ka ni ka sngi kwa banong ye fi lada pila nget ha ka do not pi plan na ka sintur ba Jesus de try ke jing jong fi ha ka ni ka sngi fly yo ka birth certificate la pi nget ka mut fly yo ka hok ba pi pla pi yo ya ke jing penem ba nget hagani ka sngi ka long ka sngi ka ba kementam ba haba fila nget chishana ka donut ke jong fi pla chishana ka sintur ke jong fi mo jisu de try kan mau ye ka ne ka wei ba ka jing penem ka lawan fi kan mau ka jing penem kam dei ka ba phyak ba le ai ban yo ya ka jing penem ka dei ka ta ya ka bala ai dau try ya ka bala ai fi da ka jing ai la ai fi da khon jong Jesus Christ kan ba dei ta kwa ba nong fi ka ne ka sngi ba menta nget long bala khapat ka ta ka jing khapat kadai kata ka jingkala jong ka jingmut ya ka fimya chu kat kum ka rukom jong ka ne ka perthai fimya chu kat kum kata ka jingle jong ka ne ka perthai hendrai fil ailat bo jisu long trai ka jim ka jong fi ba si sien bo jisu de trai kamut ya ka bo trai ong ya kata fi ka ngo ya ka bo hikai ya kata fi ngat ya ka bo yalam ya kata ken fi kloi ban bot ba deng ta kwa bang fi ka ne ka sngi ha ba fil akla ka jingmut ka jong fi ong an bot Jesus Christ bot na do ka download ka jong fi bar ngai tran kar khui fi bar ki angel ki don man tho I ka kerteng ke jong fi kitab jong ke jingim mar ka babel ke thu I ka ta na jim pal nom ar phor khot khat saw khat san ke thu bar ram sham I ka kerteng ke jong fi kitab jong ke jingim an bret no yo tau briu shakata ka pung ka ding ken ya ka bala pen kre na ka man tau soitan be ki angel ke jong u bar la da phi phim ngai bar la da phi phim pediang ka kerteng ke jong fi pat don ka kitab jong ke jingim la phim pat yo I ka birth certificate ka abanong I fi ka mentoy I fi ba fi yo I ka perthai bar ka wei pinget kan ba pinget kan no mentoy ya fi kan ha ta ka sngi ya ka ba ublei un pan ya ka ta ka birth certificate na fi ba dei ta kwa banong fi kan ni ka sngi in the dwai to ai ba kan ni ka sngi kan long ka sngi khai fi to ai kan ni ka sngi kan long ka sngi kha ya ka ba pi pediang yu jisu kum nong panem bat si sien ba pi la pediang la tho ka kerteng ka jong fi kitab jong ka jing em ba kan ni ka birth certificate kan ka ba don kam na ki ba don kam namar ba phinrung sha banang fi don kam ka kerteng ke jong fi ban enroll ne ban register ha ka ta ka kitab jo ka jing em ba ngai ka ni ka sngi ka ba menta butran kar khu fi la kala long ki nok shang jo ka banang om shu tang jong ka ni ka khndo fi don ka perthai ne film long jo ka perthai
fidei kita kinong Shillong jong ka beneng ngini duai hagani ka por ka bamenta haleluya ka ai bagani ka sngi ngam tip fipet ka tarik ka bakat no hendai ka ni ka sngi ka ba fipet ni fi asngau yagani ka Khubor pediang yau jisu komunong penem bat ba on register ya ka kerteng ke jong fi habneng ba pio yang ka birth certificate ke jong fi ka badon kam tam ha ka jm ke jong fi nginya dwai ka ni ka por ka mentah hallelujah hallelujah try ngai ngu yeme ko kanrat ni ki khon ki asngau ya ka ni ka Khubor ha ni ka sngi ba try ha ba ni ki khon kila yo asngau am tang ba kila yo asngau hun kila pediang bagani ka sngi ka long ka sngi kha ka jong ki ka sngi kha ka bakin jaman sim hoi la kha ya phi man shwan na imei re ha ka ni ka sngi la kha no kupau ba beneng na mar fila nget ya ka gerthang ka jong Jesus Christ kom ta ka de ka jing kha ken hallelujah ba na do man ta ka sngi ha la kha fi no blai fi nom jat shu la no de fin yo ka jing em ka ba bam jikot la I thu ya phi na mar ba ka gerthang ka jong fi kala don ha ka kitab jong ka jing em ba na do man ta ka sngi kan mau ka ni ka sngi kan mau ka ni ka tarik kan mau ni bnai kan mau ni snam bala tho ya ka kerteng ke jong fi ha ka kitab jong ka jing phila ban ong bat nga ka ni ka por ong tra jisu nga ingu ye me ba me a nga ya ka ni ka jing ai jong ka jing pen em try nga pediang ye me komunong pen em nga nget ha ka do anut ban nga plan na ka sintur ba me dei utrai wan jisu ha ka jing jong ka bangan penrit iladi na do menta ka sngi bangan bot ye me bangan ko ngo ye me haduk ka bakut men long sim jonga try jonga nado menta ka ski tho ka kerteng jonga ha ka kitab jonga jingem nado menta ka ski ngalong khon jong me ha kerteng jisu amen ai ngo try ba fila ong nge ke jing duai nge nado menta ka ski sedang ban em ke jingem ka tmai try duai bi di ya ka tin ke jong blai ya ngap ya ka tin ke jong blai ba finang em ro ka tin ke jong blai haduk ka bakut try nak khui fi ngin snai kendo phila wan chnero ngi ban ya kendo bat phi ngi la ban shong ban ya slok bat phi ban ya kren bat phi shpang shibon ki aka ki jing shi shana ka tin ke jong blai don ban shakri phila ma ke jing dwai la ma ka tin jong blai ngin sai sham pat khublai shibon amen